Bhoi District Regional Committee halor kamat ki khapot ke jela kebelalam kamat do sembut menteri rangba ke jela iba preston tensong kala Pynlong ya ke Jingialang hari Bhoi minta kesngi bat kinong don benta na kiliang beper hakani ke Jingialang ke Jingiakren kala long tang halor artli ke jaka badon ke Jingia kerja kata ke blok ar ke bahap hapo ke jingpet usim ke himai khairem bat ke desh domra ke bahap hapo ke jingpet jong usim ke hima milim ayo jingtip pasaya artli ki jaka kata kanong wa mau temur bat bodwa on sawan ra ka Jingiakren ha ka Jingialang ka ban salong hadin ka jingtmu jong ka ni ka Jingialang ka long ban Jingiakren bat kis im jong ka hima shwa ban Pynlong ya ka Jingpen bet put ha ka wat ka baar bat ka jala asam iba tensong ilaong bayang benta kidang persang ban lum ki pata khendo bat ki wen dia ki kot ki bedon kam kong ka de ka desh domria bat ka baar ka de ka block 2 Tegadang sa artli naman ngani Bhoi ni don southerly kiniki area of differences kawai ka desh dungria ka de ka bahap hapo ka hima melim kani ka block 2 bapintip ka hapo ka hima hima khairim tena kalian ka hima melim kiawan na kalian joki menteri kiawan na kalian joki rangbasnong bani kendu bani plu jumut hakaba ya dei bat kitu ki area ki jaka baro namar ba kitu ki area ki bengla submit ya kini kisnong kitau how aja karwe ban claim na ka sarkar Assam ngia discuss kata kawe hadit kawe